Iroi try sai sin pat ngai play phi baro ha kerteng ke padum portam ke jongu Jesu te ha kani ke video ngakwa bani thu ipi ya ke kubur babha ba hoon mentala kumba arsnem dunai ubriu jong ublei ulai thu lupa shapang jonga ba kikti jong pa kikti jong jing pengkhia dengan kuat banyak tu epi ba pun ha kibriu kibala ya pak message nga kilaya banyak tu enga kong tani ko pniang kalong ko pniang ka pla ba na marba habangi pang ka met ka phat ni penen kam na kani ko pniang bat ni yo e ka jing kot e ka jing khia ting la ju yo snow e ka ta barabor tang ba ngam ju penen kam pat ya la de nga she don ba ka ni ka jing pang kini ki benta em ki pang ba ka jing pang tapi gini ki khosiu ru ki pang ba ki ti slajap ru ki pang ba tang ba ngam ju penen kam ra ken ni ko pnia na ma belai shakle ngam vit ra la da kalong sma masla kam tu ru ken te re shamette smo thaji em ba kalong sma kam tu te thate te re men ka di singi pang ala perkhat ngong la da ki briu ki yok khia bat la da u play u lo ong nga ba ka ti jong pha ka ti jong ka jing pet khia te kamut ngan shna no da kabasma ubi bat ngan persyang yala de ngan ta hato kaya rap shisha bat anda ngalashna kane ken kade kita kada wai ken te kane ngalashna khnang na kabanta ki ba pangmet ken kamut na ba pangmet kamut pin yo ba de kane ken te ngalata kan yala de laisi ngata bat ngasngo bala wengno e kata jingpang la longkomba usia uba daki post nem uba thar haka met ka jonga masngo bala weng hisundan but haka juga poru ka slipar ru ngala phong daki slipar ki belong flat na margidan gitu ki slipar ki bakam long berbente kene ka nani na po khongdong te kamot katuru ka kta kanya ka singkai ka jongi te kam don shu kono ka jingpang ken te ngata e kini ko pniang license ta te ngayo snoken ba men bor banga ta hi men to kasni ngapat khlochwa ngata te ha to kasni panga sno that palat ngam snula sura ban ta hi nga pha ta itu khna nga shpa khem ken tu malumala pha sapai umre ra khem ka kata te I la pan khem hi kumno ha po shi pho minute I bat ngayo sno ko jing khloch em kasuja lut kata kajing pang parok dan shu kata kajing pang hakamet kejonga bat mentang asngo lai lut ha ngaso kumbala sya pelat na kajing sya te na marban kalong jram kalong that kumnor ta kani kamen te hendrenya ai ke burom show play baleng ba kani ke umpniang ngala yo pat ye kajing ko jing khia te kane pinyo ha kador arspa arpo te lada pishim shanu ru pinyo e ha kador arspa arpo palat e kata kinom de tamre kita ki babu ye gani ko umpniang te kala long shisha ka jingkur khu bat phire ban tip ye gani ko wai ba ngam ju thok re nga ju krani ga jing shisha ba kaya rap shisha te nga ai shisha ka burom sha ublei namar ba kani kasma ubi kani kam lele rata da pita shamet che ru te kiba kwa banta shnyu ru kane ka kaya dai hi nam ta shnyu ta makala shong rem te nam bangalet ta pniang ka bakam rem ka basna ubi te kala shong rem ken te ketu pat ka ba ta be na po unyu khli pat te le se dan na pdeng jo phi juta pniang men mi ru pita men zi ru pita phi de ki shin rang te phila ban chimi kane tan ban penan kam ha ka por men sngi ru nam kane kaya dai hi nam ta unyu khli ru tang ba kadai ke bangala le kerpang da ko pniang ka basma ubi khnang ba ka met ke jompi kan nam sngo lali re ki jan jompi kan nam sngo lali re kan ha ko por ka ba phi ta e kani ko pniang te na ba tin thai ngan pen sngo thoi phi ba ha ba phi ta e ko pniang snyo ka mot phila ta man met masta phila sle kli te sat ha do ba na khot ken ba un itnat usnyo te lada pishu sat manumala ta kanang dan bek to ka jingsma te ki kan thai hi nai ta ra ken man singi ta betang man met ta lada pita man singi ru tang lada pishong ha yeng te dala legend net te pi sle khli shwa ken ba un yu I ken ye ka jing itna ju unyu khli te ki ba hab nyu palat phisa shimi u tu powder u ba pen sange jing ha te ngadi ka pru ko ba ya sha ba te
te ngasayo pan unyu kli kumne henre ladangam yasha bangan chupet kamot ngan nom yo hi ken unyu kli kumne henre namar ka jing yasha ka jonga hadu nriu bnai ru ngam pat yo I juba ai ru em henre da ka jing yasha te ngalami kumne te henre ki papuan pate kita tang lai bnai ru ki la itho ba te henre ngati la de nga slem ba ban mi tabanga ai ka burom show play tang banga lai ban slen ru te atu kapor usnyu junga ula jrong shani te usdang biang ban hap namar ba ngam dei ra gabreu ka ba bahas nyu te ngala khap lengkot no kumni te lada kham khap lengkot kumni yo la te bu nyu khli un rben te pi sale kum ta kan da pi I ba pi hap palat wa ju shep tieng re ta be namar da pi hap makana ru pin pet ba ya le te pin nam I pat ba pi slen henre pin I be ki don be ki snyu ki ba mi thmai te da pi la pendan kam bahale tu powder te kemut kejing sange jing ha pan sa sange hi pat na kam ta kitu ki bom da don por than ru kitu ki baju ta hena te kitu ki la kan ban ayu kitu ki la ban pendan kam yu tu powder ha ka por ka ba pi ta hena pi le kum no pi shim ar shaman tu powder pi la pedem ka pi antat ba kat katu ka jing don kam ka ba pin khle ya tu hena te kemut on saduna kan ka jing hap snyu te namar u hena da pi ta pi haban I ben lai kan ta te kala tre kam hi ken katuka ka ba ya de ba katuka ban nam hap re u snyu jong pi tang bar ta hena pi kan mau ban da sle kli pim de ben ai sabon pi haban sle betang ko del da pi snu jo bo ka kli jong pi sle kli shwa sa ta hena da la de ta hena pa pi shu player patangka ken te phila ban le ha kata karukom ki bom don por ban ta tu powder pen senge jing ha ti ki ban por te ka ya rap shisha kat ba pinang ta ar sin shitio te kamon ka ya rap ha katu karukom katu ka jing ha snyo te le se phi sngo jinjar ha ban che itu powder ha kanu karukom phim nang te phila ban chu pdem ru ken ada phi chu pdem ru kamot kalong hi la da phi ai katu ka powder la da phi ai powder shi shmoy te pi ai pat ka khloit pi la ban ai shi poshamon te kamat pi la ban prem pat itu sajar pat men step te sa penan kampat na kamata arsni te da gitu yu bun thli bahapan bat gitu gi bakwa ban khia ya unyole te kamot ba pi la ban hajaka jung ko khloit pi la ban ai da ka so man lengken pi la ban khro choi so man leng hi santali pi pen thnam bahai du ko te dala ka sa shi pho shamai dak tu ko so man leng pi la ban prem ho tu powder te kamot usnyu jo pi un sa sange la ka sange hi namar ba so man leng ula ya rap ban penjai u thle te nama u thle ru pan hap snyu tu powder pot un sa pen sange ban hap snyu te bleu nyo ban kur khui pi lang baro ya ro itrai